Kat kum ka kubor ha ka bedei bat ka jing sha penyam ka kena skul ba khat lai snam karta na khandeu su ribhoi u superintendent jong ka ribhoi ulaong ba kadon ka jing su bajur ba kani ka kena kala shale bijot haswa bakan sha penyap na kaliang uni uhe pulit ka ribhoi ulaong ba udan uai ubriu ubala subajur ba ule ya kani kakam baman bat uni ubriu ula aja rangai nadu menhin kasngi palei bat kajing thuet ban yo kem ya uni ubriu kala nangya chakmat katkum kajing batai uni uhe pulit kani ka khna kharlai snam kala aja nadu kapor kharwai baje men step jong kasngi palei hadian ba kelawan phai na skul ki bahayang kani ka khna kila yawan nadu kapor janmiet bat kila lap ya kamen yap jong ka hakapor hinyau arphau ai janmiet uhe pulit karibhoi ula pentep baya kamet la penkin no shanong po civil hospital ha kapor janmiet bat hadian ka jing to kit benia ha ka jaka balap ya kamet yap da ki he pulit lembat ka kenhuan forensic sayan unit shu uni uhe pulit ulaong baya ka postmortem lale ha ka step jong kasngi tho dieng bat na kidak kishin kapau ba kadai ka jing sha le bijot bat sha penyam bat ya kani ka kes la register hamaulas nai police station bat ka jing to kit kala nangya shakmat